Kinong alam kaseng kinong rap hapo kalama jong kan New Trap Farmers Union ne ke HFU na mau kan raw unit. Kilami syakmat ban pensai ke jing syak keno ha kinong khayi da ka kenten dalal ya kinong alam jong kaseng kinong rap. Kat kumu presiden ke HFU mau kan raw blok ba Kristen lingdo long bri ulong. Ba ka jing keno dalal li kinong alam HFU kade ka jing keno bomla satya ban pediang. Utai presiden ulong ru ba ka HFU kam kwa satya ban theri kinong khayi henry kum kaseng kinong rap ki dawai ka hok la jong na ka benta ka bit ka biang sya baro ki paranong rap nang ba alam sya nyon ben ha ka bede bat ka 8 kilo ki marap jong ki ka kong ai buram kur kalang presiden SFU kelai kelhong unit kala benram ba kinong khayi kim bantu nong ha ka bede ba ka jingthit jong ki marap klem da 8 kilo amar la ki thit arpho teng ka 10 kilo marap kina plai ya sya kinong di jhur da ka bapentam ya ka dor om bakin di ha ka dor trai THA kata ka jing du long jongki ha ka ni jing sai la sakilang ru da ka jing don uba division kharmuli secretary mokro blong ba scamling do president maulali unit lembat ki wewe de ki de khat na ki we ki unit HFU mokonro ni sngau ba ngi i haki social media ba na kalyang jong kinong khi ba ki ong ba ka HFU ki de ki dalal ki ba penjab ki nong ram ten na kalyang ka jongi kum ka HFU mokonro i na kalyang jong aru mo hilang sngau ba nilai tristom na kata ki nong rap ban pelak na kani ka 4 kilo ba ka de ka cingkta ki nong rap ki ba beli bat na sngau ba ka cingkren jong kinong khi kam de ki ba shisha ndre na kalyang ka jongi kum ka HFU bat ka central body bat ki blok proper nilai tristom ban bunkio ki nong rap dei tang ka bar 4 kilo ndre hasibun kilang ban market ki yo proper ila persam ndre ka cingkren ka jongi long nam soi hat na kalyang ka jongi te na kalyang ka jongi kum ka HFU mo kon blok ni so bat ong ba nim don da bat ki ndre nim kwa e ki bakin keren kum to kham tam ni kum ki para jat bun reu ndre ha ching sisa ila dei ban ni khot e ki ching keren la ki kwa ban keren kum to te na kalyang ka jongi nim don e bat ong ndre ni nim don kum kata ka ching ong song kin khi batang ka we ka long ba ni kum ka seng nong rep ni kwa ba ki nong rep kin yo ka ching suk ka ching keman ka ching poho ka ching pawat ka ching pahai bakin bit kin biang ha kayo ka kot bat ni yo i ba kane ka 4 kilo hi ka de ka ching e lane na ka ching e nak ta no rep jongi kham tam hakayo ka kot te kita hi ki ka karwa sa na kalyang chungi kum ka HFU ni kwa ba ban pensai sik ba kum ki no rep ba ka HFU hi ka de ko ka seng ka ban kan tiu ki no rep bat ni khot ni weru ya ki no rep ba khot ba kin sno bat ni khnang ba ka ching tre kam chungi ka long ka ba dan be chakmat ba chibun ki ching mentoi la dang ni don ha ka ni ka seng tang kita di sebut. Ada bentar nak kalian kecungi kum kinong yalam na ka HFU na maukun rumah. Isno ban pensai sepi barok ki ba nong rep kantam ba le se yo alol kan bentar pidon kecing sno tu baklah ni tai. Masuk ke ban ong ba ka tu kecing kren ba mi ku tu ka khobo na kalian kinong hi. Kalong ka ke ba pesu tu baklah. Ba kalong ka ke ba kaba nakaliang kecungi kinong yalam juga HFU ke bamla ban pian namar le se ngatrai nok hiru umla ban ai subsidi ban nakaliang kecungi kinong yalam jong kahils pemain yon nimla ban ai subsidi le se ka subsidi ngatrai dei ta ka sarkar hi bala ai subsidi kinong ki scheme nakano department kadba kecing kren pate jong kinong hi kepala syukudau persya peleng ba ngi kinong yalam jong kahis point yon ngi dei kita ki nong yalam ki basyong syupi bat kita ki nong yalam ki badai ki dollar jong kinong rep kalong ka ke ba snowsi ka ban shu ong no le se hagan ne ka benta nakalian ki jong ngim la ban piang ban snow ban khot ban wer ya phiru kinong rep ba ban wan shikmat ban ai ka jing snow ktilang bat ngi kinong yalam jong kahis point yon namar ni mi shikmat menta kumno ban yakun ban weng ya kan kabi ya kan ni sok kedot ba uba ban ha mo bon shop ngi kinong rep ban ong no kadai kicing dok nong ka bakraw kham tam kicing 8 kilo ya ngi mi shikmat ngi pendelun ya kan kam da kamon snow hala chong om dei ngi yo bai nong nang no em tang ba ngi wan na kalong yeng chong nong rep ni sung thu ya kicing e chong unong rep dan nak kata kadang ngasngo ban ong ba
kacing kena kato kacing mi kubor kum to kalong ke bas nosi na benta kacungi kum kinong yalam na marnim long na da pikwa banwa de kacing sya no ban ong wan hiar sini semua kun ro constituency wan pek hatongi kinong yalam chong kahir spanion idei ki kita ki besong shukine dan ning idei ki balik tre halengka ya kata ko ngaso ban ong halor kan ni ka benta na mak pila shukno klam nong rim piklam dawat de kacing sisa ngasno si namar balai ba kumno tang ye ki marrep chongi ki para khasi syaot kilo kan ba ki marrep chongi we pat ki bar jala ki bawan nabar umdon ke cingot kilo kan ni kala dai ka bi ka pasir khe ka bangi ya bamdo para khasi kumba ongno balai para khasi marrep chongi para khasi ngin ot kilo balai chongi marrep chongi bar jala ki bawan nabar jala umot kilo te ada ini emang ya bam para khasi cing syak kidai men sungu ye ba unong rep ula ai cha lang ye phi ula ai kam lang ye phi mala da klem don unong rep phi kinong khayi da pin ya khayi pin ya pateng pin yo belai yo ski cing syak kidai men ya buram mar keliat chiwang asko ban ong ba le se phi ong ba don uta mar put hoi kadai cing sisa kadon umar put u churu chep tu dai bi umar put tang ba le se shwam phin te phi dai ban cing ke phi dai ban pek phi dai ban ong yo unong rep ai da umar ba bha umar ba put ba kum dai kum tai kan tai no te phi ong pat de ba yo utama put kum dai kum tai te le se ka dai jing ba kala ko chung phi ke ba phim ong ba phim ban sha ai unong rep tang sngo ban ong kan dai ka por ba sngo bha se to ngin ya buram mar kliang bangin ya imar kliang kham tam para khasi nim dai ban ya kadau kti nim dai ban ya kwa ha bangin mo ban shumon toy ban kwan shimet ya ladi te tangi tai kan ten ngasno na kalian ko chonga mga kapat ya phi kum kino khayi wat chukdau mo wat chukdau kti wat kadau wat pen madyong ke yengi mo namar ba ka kata ka cingkren chung phi ba phi ong bangi dei kita kinong yalam kidalar chung kinong rep kum kum tai kalong ka ka ba ka bangi kum kinong yalam ngim la pediang let's say na kalian chung phi kinong rep ru mo kum kadong ka thain mau kundaw chungi na mangi dai kinong yalam na sini tai mau kundaw pitip ngi dai ki na ma utrai sno unong rep bara sini ka thai utip kambhai kita bro na kalian chungi ngi snola an piang na mar ba ki nok hi ki ong ba pada klam ot kilo kalau da chingdu nong yaki tai ngasno kon ong hatu pi thet manta shibo pi thet uphan ap khau tengka na unong rep na lekha cho unong rep atau philip di kan no te la se nga thrai phi the na unong rep ap khau tengka thrai phi di pisalan ap khau ar ne ap lai tengka ne ap kusan ru danga te hakano kar kom phindu no maso bon ong ba kane kalak dei ka kacing tu im pek ya ka hok unong rep namar ba phi lai onong lupa te namar phi thit do de lang lupa na kamar na unong rep kamu tidak pelaj dor hayo pada dak ngoi tak dor ta kanu kurukon sidang ong marangya na kaliang cuma hai kumna lam magar pa di kinong hi bagi dei ban sngo buram mi kinong rep namar nong rep dei malik san ba aikam acam ke pi kaptam kinong hi ke unong rep hi udei ba ha junglong ba hisur junglong mat bamdon ida musim thau no silang sino balai te bidang nyo ni kinorep tang bari kinorep isu aimon masu aila pensiun ti kamdai ka basuk pat kamdai babha ni na galang jungi hikum kinelam so ka senorep ni sngo buram ni kinorep namar norep udai ta bulung makan tho ban kno kumto yo ba kading kan kelang namar para mangam phi ngin ka ban kelang phi kan tho ingi kumdo andre ngi ringi kwa ban kan tho phi ngiyo ban kan tho bali ngiyo ban kan tho phi le bidang sibun ma tadi ngi kan tho phi kum kinong haji namar ta kada pat ngi mun pa man pa man dah ni kum kita je kan tho namar ba ngi dan kam para kasi ban ya teli tadi phi kwa ban ya teli wana kami ke di kran ban ngiru ni klo ban sedang phi wadang ngi long ba persya phi